Kalalong ka ai ka basusi ban yo I ban yo snow ya kum kini ki jat jingjia ki bangila ban ong ba ka dei tang ka jingjia rangkhat kat no tam lei ya ka yeng ka sem kham tam ya ikme jong udame ya ki walang ubadang dei tang ukhna samla lun namamlu sora ubala khlat no haka arpsau tarik menta upnai nai weng usnem arajar arpulai ha Nazaret Hospital haka jingjia accident skuti bat ka bolero men haka arpulai tarik menta uju hi upnai bat usnem ha nongrim sora kalalong ka jingjia ka ba klem poi perkhan bat ka ba sngula wat ban pediang ya kani ka khubur kham tam lei na ka liang ki bahieng bahasem jong u kat no kalalong ka ba pat do nun Henry tang ka wei ka bangi hab ban tim ba ya ka mang lupa jong ubana jrong mangi ki breu wat langim pediang ngi hab bet ban pediang naba ladangim pediang ngin sasyusa sa tang ha ka jing meder bat ka jing perkhat kuslai bat menta ka arphon reu tarik unai weng arajar arphulai la tep dan buram no ya u ha ulum jing tep balang ublai ha momlu